Hadien ka jingïoh pdiang ïa ki jingujor na kiba bun ki samla kiba la dep ban apply ïa ka jingpule Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery, MBBS, ha PA Sangma International Medical College and Hospital jong ka University of Science and Technology Meghalaya, USTM, haba ïadei bad ka jingbym ïaid beit ïaid ryntih ha ka rukom bhah seat, na ka liang u Bah Brightstarwell Marbaniang, u MLA ka Voice of the People Party na Mawlai Constituency, ha ka 5 tarik u Naiwieng 2024, u la leit ban ïakynduh ïa u Comptroller of Examination ka USTM bad kumjuh ruh ïa u Commissioner and Secretary ka tnat Health and Family Welfare ka sorkar jylla, u Dr. Jerome Beda IAS, ban pan ka jingpynshai halor kane ka bynta. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Brightstarwell Marbaniang u la ong ba katkum ka jingïapynbeit hapdeng ka sorkar jylla bad katei ka university, la bhah 64 tylli ki seat na ka bynta ki trai muluk. Hynrei ki don pat kumba 11 tylli ki seat kiba khlem lah ban pyndap, ha kaba la ai noh sha ka management quota, bad kane ka long ka bym lah ban pdiang. Nalor kata, u la ong ruh ba ka sorkar jylla ka dei ban examine bha ïa kane, khnang ba baroh 64 tylli ki seat kin poi sha ki samla kiba na ka jylla, ym sha kiwei pat ki jaitbynriew. Shuh shuh u la pyntip ruh ba na ka liang u Comptroller of Examination ka USTM u la pyntip ba ka university kam don jingtip ei ei halor kane, namar ïa kane ka kam la leh hi da ka sorkar jylla, bad na ka liang u Dr. Jerome Beda u la ong ba un sa rah ïa kane ka mat sha ki bor ba halor. Mynne mynsngi kumto janmiet, poi shapoh USTM ban kylli namar ka don ki kynrum kynram khyndiat kiba pynsngew da ki khynnah ki jong ngi kiba apply ïa kane ka admission hangtei hapoh, ba ïadei bad ka MBBS hangtei hapoh USTM. Te ki kyrteng ki la mih, te hynrei kumba ka long, kumba ka paw, ka state lyngba ka jingïasyllok jingmut bad ka USTM, te ka la allot ïa ka seat ka jong ngi 64 tylli ki seat. Te hynrei na kine ki 64 tylli ki seat, kumba 11 tylli ki seat kam lah ban fill up da ki khynnah ki jong ngi nangne. Te ïa kata ka 11 tylli ki la ai noh sha kiwei pat ki category. Te nga la leit ban ïakynduh mynne hapoh USTM, bad na ka liang USTM ka ong peit, kane kam shong kti ka jong ngi namar ka dei beit ka government kaba decide. Te nga la wan ban ïakynduh ïa u commissioner, te bad na ka liang ka jong u, u la pyrshang ban batai ba ki don kita ki, katkum jingbatai jong u, ong ba lehse ngin ym lah ban rah namar ki don ki category, ka don ka sub classification haba ïadei bad kane ka reservation hapoh jong ngi, ha kaba ki don ki Khasi, nangta ki Garo bad kiwei pat ki categories. Te ki don ki, na kine kiwei categories ym lah ban fill up kumba 11. Te ba kim lah ma ki, balei ym fill up da kiwei pat kiba lah? Mo, kata dei kaba nga buh ha ki. Namar balei haba ka USTM ka la agree bad ka government ka jong ngi ban ai 64 tylli ki seats na bynta ki khynnah ka jong ngi. Te katu ka 64 tylli ka la dei beit ka jong ngi. Mo, ka la dei ka jong ngi. Te lada kiwei kim lah ban fill up, ki lah ban fill up na kiwei pat category. Ki khynnah ka jong ngi ki don kiba lah. Te kata ka dei kaba nga wanrah ha khmat ka jong ki, nga la pynsngew, bad na ka liang ka jong u ong to, un take up bad ki higher up ban ïakren ïa kane. Hooid, nga la pyrshang ban wad jingtip, nga ong trai ngan ïoh ban ïakren bad i Kong Ampareen. Hynrei katkum ka jingtip jong nga pat namar ba im don hapoh, im don hi ruh, im dei ha jylla ruh, im don hi hapoh ri, katkum ka jingïoh jingtip jong nga i don shabar, bad i nang slem ban wan. Te nga la pyrshang ban ïakynduh, ban kylli ïa u CM ruh, u CM ruh um don shane, i don sha Garo Hills. Te nga la wan ïakynduh noh ïa u commissioner. Te u commissioner na ka liang ka jong u ong to, un sa take up ïa kane, bad na ka liang ka jong ngi ruh kum ka party ngin sa phah da ka jingthoh lashai ka sngi haba ïadei bad kane, khnang ba ka government, mo, ngim kwah. Kawei kaba nga, na ka liang ka jong ngi ka long ba haba la allot ïa ngi 64 tylli ki seats, mo, te ka dei ban leit sha ki khynnah ki jong ngi, mo, da dei mano mano ruh. Ki khynnah na kane ka jylla ka jong ngi baroh 64 tylli ka dei ban leit sha ki, kam dei ban leit pat sha kiwei pat ki categories, khamtam kiwei pat kiba wan na kawei pat ka jylla, ba kin shim ïa tu ka bhah kumba la ïa agree lane la ïa kut hapdeng ka USTM bad ka state government. Kane ka dei haba ïadei bad ka jingleit pule. Mo, ngin ym lah ban buh ïa kata. Someone has to fill up. Lada ym don ba lah. Te haba don ki briew jong ngi nangne, balei kim fill up ki jong ngi? Balei ban fill up da kita kiwei pat na kawei pat ka jylla? Kata ka dei kaba nga ong ïa u commissioner, mo. Te nga ong phi shu pynkyllaiñ kai ïa kane ka kam. Mo, as simple as 64 tylli ki seat la ai ïa ka jylla ka jong ngi, mo. Ka USTM ka la ai ïa ngi 64 tylli, te ka dei ha ka sorkar ka jong ngi ban pyndap ïa kita ki 64 tylli ki seat da ki khynnah ki jong ngi. Mo, da ki khynnah jong ngi. Kata ka dei kaba nga la kren shai ïa u commissioner. Nga la kren ruh hangtei namar ki don kiwei pat ki category ruh. Mo, ki don kiwei category, ki don ki NRI category. Kaba ki don da, dang bakla nga ki don kumba 20 tam ei. 20 tam ei. Hynrei tang kumba ar ngut ki shim ïa kata ka seat. Dei. Te ïa kata ki la fill up na da kiwei, te kata ngi ong ngin ym kren namar balei, kata ka dei da kawei pat ka category. Ngi ïa kren ïa kane ka category, kane ka, kaba ka quota, mo, ka quota kaba dei ka category kaba la mang tang na bynta ki khynnah ki jong ngi. Dei, haba ki don kiba lah napoh ka jylla ka jong ngi, te balei donkam ban ai pat ïa kiwei pat kiba nabar. Kata dei ba nga kren bad u commissioner. Katkum ka jingïohi ba mih tu ka list, dei, i kumba ka long kumta. Mo, i kumba ka long kumta ba ki pyrshang ban ai noh sha kiwei pat kiba wan na kiwei pat ki jylla ruh. Te dei halor kata ka jingsngewkhia namar ki la bun ki kmie ki kpa jong ki khynnah kiba apply, mo, kiba ha jingshisha long, mo, ki la don, lada dei ba ki pynrung ïa kitu ki 11 tylli kiba dang sah, ym dei 15, dang la ïa check mynta, ma ka la mih biang hadien. Te ka don kumba 11 tylli, mo, ka lah ban tam lane duna, tang ba kumba 11 tylli. Te ïa kita kan, mo, ka jinglong concern ka jong ngi ka long ba ki la pynsngew ki kmie ki kpa. Te ka kamram ka jong nga, ka kamram ka jong ngi ruh kum ka party ka long ban wan ban pynsngew ïa ka government ba kan leh ïa kaba dei. Phi, ha jingshisha kam dei ba long complicated haba ïadei bad kane kan. Namar, mo, phi, kum ma nga ong hatei hapoh, ong let's not complicate things. Mo, nai pynkhlaiñ. Namar kumba ka long hi katkum ka agreement, katkum ka jingsngewthuh jong nga haba u batai commissioner, ba ka USTM ka la agree ban reserve 64 tylli ki seat namta ka jylla ka jong ngi. Dei. Te ai ba kata ka 64 kan dei beit ki jong ngi kan. Mo, to lada ym lah mano mano kiba lah ai kin rung kan. Kam don ei hapdeng jong ngi. Hynrei kumno ïa kane kaba dei ka jong ngi mynta pat ïoh noh da kiwei te kiba nabar. Te dei halor kata kaba nga wan ban pynsngew ïa u commissioner, mo, ha kane ka janmiet kaba mynta. Namar nga sngewkhia, namar ngi sngewbynnud, mo, ki don kumba 10, 11 lane lah ban tam ïa kata ki seat, ngin shu duh ei kan leit pynban sha ki khynnah pule kiba wan na kiwei pat ki jylla. Kata dei ka jingsngewkhia na ka liang ka jong nga bad na ka liang jong ka party. Te ngi khmih lynti ba ka government kan shim khia ïa kane bad ban pynbeit shuwa ïa kane kaba mynta. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.